Yn ïaroh bad pyndon burom ha la ka por. Ïa ka sakramen khuid tam haduh wan ba la pynlong Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ba long, kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh bad pyndon burom ha la ka por. Ïa ka sakramen khuid tam haduh wan ba la pynlong Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ba long, kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh bad pyndon burom ha la ka por. Ïa ka sakramen khuid tam haduh wan ba la pynlong Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ba long, kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ha ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh map ïa kiba la sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, U Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa donbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah leh ha ka por Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa donbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingsyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh bad ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ki bapang ba shitom. To isynei ïa ngi bad ki bapang ba shitom. To isynei ïa ngi bad ki bapang ba shitom. To isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. To isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. To isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. To isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. To isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. To isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. To isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. Nga tyrwa ha me ïa ka met, ka snam, ka mynsiem, ka jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. To isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. To isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. To isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. To isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. To isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. To isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. To isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. To isynei ïa ngi bad ki bapang kiba shitom. To isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakhuid risa jong u. To isynei ïa ngi bad kiba pang kiba shitom. Ko Blei ba donbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei donbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei donbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jong U Blei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shalem U Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbym shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbym lah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ka jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki matti jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Father, Son, and Holy Spirit, we praise you, we thank you, and we adore you. Jesus, you told each one of us that the Lord is my light and my salvation, whom shall I fear? The Lord is the stronghold of my life, of whom shall I be afraid? The Lord is my strength and my shield, in him my heart trusts. So I am helped, and my heart excels, and with my song I give thanks to him. Yes, Jesus, if you are with us, we have everything. We have no need to fear to anyone or anything. We trust in you, Lord. We trust in your promises. We believe in you. We love you with our whole heart. Jesus, we thank you for all the blessings which you have showered upon each one of us. We ask your pardon and forgiveness, Lord, for all the moments which we fail to remember you in our heart, in our life. We fail to accept your presence. Give us, Lord, your grace to be with you always in all the moments of our life. As we are in your presence, we place before you all the intentions, especially pray for our Holy Catholic Church, Pope Leo XIV, all the cardinals, bishops, priests, religious, and the faithful. We pray for our diocese, Nongstoiñ, our Bishop Wilbert, all the priests, religious, and the faithful. We pray for our retreat center and all its various programs, especially the Bible Convention. We ask you, Lord, to bless our retreat center and all its programs. Bless our fathers, Father Joby, Father Lijo, Father Nicholas, the sisters, co-workers, helping staffs, and all those who are working in our campus. We pray for our parish and all the programs of our parish. We pray for our school, our teachers, students, and their parents. Jesus, as we are preparing for the Bible Convention, we ask you, Lord, to intervene in everyone's life. Touch everyone and bring more souls closer to you. Through this Bible Convention, many may experience your presence. We pray for all those who are sick and suffering, especially all those whom we know, those who are in the ICU, those who are at home, those who are bedridden. Extend your healing hand upon them, Lord, and heal them from all kinds of their ailments, especially those who are suffering from cancer, HIV, AIDS, heart, kidney, and liver problems, and all other kinds of contagious diseases. We pray for the childless couples, the jobless people, the boys and girls who are searching for their life partner, the couples at the point of divorce, the people, sick people, those who are at the point of death. We pray for the children, those who are abandoned, those who are wandering in the streets, those who have no one to look after, children, those who are kidnapped, those who are abused. We pray for the doctors, nurses, and the paramedicals who are serving the humanity. Especially pray for all the doctors, those who are doing abortion, and the girls, those who are going for. We pray for the young boys and girls, those who are addicted to drinks, drugs, pornography, sex, and all other kinds of things. We pray for the people, especially all those whom we promised our prayers, the innocent people who are in the prison, all those who are traveling now in different directions, by air, by water, and by road. Accompany them, Lord, all throughout their journey, so that they may reach their destination safe and sound. We pray for the terrorist groups, all the terrorist groups in all over the world, those who are destroying peace and harmony in the lives of many and in the state and in the country. We pray for all the persecuted Christians all over the world, especially our brethren who are in Nigeria, Uganda, and all other African countries, and different parts of our state, different parts of our country, India, different states, MP, UP, Gujarat, Odisha, different Chhattisgarh, Jharkhand. Jesus, touch their lives. Give them, Lord, sufficient grace to bear witnesses to you, and give them, Lord, the courage to face all the problems during the time of their difficulties and struggles. We pray for all the warring countries, Russia, Ukraine, Israel, Palestine, Gaza, and all other places. We pray for all the departed members of our family, our congregations, our parish, and all those who are no one to pray. We pray for all those who are joining us in this online service. We surrender before you, Lord, all their heart desires and intentions. We pray for each one of us, our family members, all those who are away from us. Bless each one of us. Bless all our heart desires. Bless all our intentions. We pray for all the soldiers, those who are guarding our country, those who are working in the border areas. Protect them, Lord, from all kinds of dangers. We pray for each one of us and with all our intentions, especially all the people, those who need of our prayers just now. We ask you, Lord, to intervene in everyone's life. Once again, surrendering each one of us, all the intentions of ours, our family, our congregations, our Catholic Church, and entire world, surrendering everyone at your feet. Once again, we pray together and praise you together. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist.